Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba elektor dekhar kum unong wat RTI na khle mentriang ulalit bene kendu UMP ke Lok Sabha na Shillong parliamentary seat u Dr. Ricky AJ Singkon ban pha tuklar halor gijing bomyo ya ke jubab ke basai na ka office trekam u executive engineer PHE electoral division Kimusnyang hakbede begijing bomla ban pendap ya ke scheme Jal Jeevan Mission JJM hakishnong ki badan ha East Janda Hills district habekran berkelapathai khobor uba elektor ulong bagi jubab ba ulayo halor kajing bomla ban pendap yang ke skim menta lakumba hendusnam AA bat debet lingba kajing don ke klam COVID-19 kajing tua khando nalor kiwe bat kani kalong ke AKA ke bomla ban pedang ulong bangila pha kajing kerpat no MP ban yakran sha parliament yang kamat hakbede ba ke skim JJM ban wat jingtap ke babanya na ke Ministry of Jal Shakti bantep yang kajing pentrikam yang ke skim Ulaong baka umbam umdi kadai ka hok jeng ginong syongshnong ban yo ek umbam umdi ke bakhot ber suba hendrai ulabu jeng geli balai hadu menta ngimpat yo ek ka hok ke bangi kum ginong syongshnong ngidi ban yo namar kata ulaong banakalyang UMP un satokit bahaya kani bar unle kham kloy knang baki pat ba ke jela kin shai baka e ke jisha bar ke e ke pelaja ke bede baka ni scheme JJM hatu ka dan em ke jing bam sap bar ula benrap bala dadan ke jing bam sap halor ke scheme JJM kaanya ke sarkar pedeng kin penshitom ikum kini ki persang bantu im pet ya ka hok jong ki pat ba shu laong bangi rekermen balingba ke jingakran bertokit nakaliang UMP kin salap ya ke jing shisha baro halor ke jing penslam ban pentre ya ke scheme JJM ha East Janda Hills district ngidap daga jing songkumen ga bakrau lengba ke jing kerkum jong ukenrat ban jerong nilayo kalat akaban ya kendu batu MP jongi i Dr. Ricky Singkon ha kabiyadai bat kamat jing dawa jingi ha kabiyadai bat kaneka jing trekam kabom ibiang hapo kaneka scheme Jal Jeevan Mission ha JJM kabangitip te namar ngi i ya kaneka scheme menta kala yai la kumba dunan rutli kisnem hendai ka jing tre ka sakut kapoi tangki pipe ka ngimpat yo tat haduk menta te ka penlong ru yanga bangan wat jingtip lengba ka RTI ngalapha chau executive engineer PHE electrical division Kimusnyang Juai hakabiadai bat ka East Janda Hills de nilayo ya ka jingtip nakatu Henry hadu asin ka bangipan ya ka RTI Henry ka jubab ka bom clear ka bom chai ka bangiyo de nakaliang ka jongi nilapha mentakasni ngalayo kalat ban pha da kaniga jingtho da ka memorandum chau MP badan burom jengi i Dr. Ricky AJ Singkon ha ka bedai ban yakren bat ban wat jitip ka babnya na ka central government ha ka bedai bat kani ka scheme di namar ya kani ka scheme ni pan RTI hapo East Janda Hills hendrai ka jing perkhat jengi ba lengba ka jingtip ka ba hilayo ban kili lengba ki perlok jengi ki badon ha East Khasi Hills ha West Janda Hills bat ha West Khasi Hills te gila yo ka jing tiba kani ka ju ka jing ja kumbaja hapo East Janda Hills hendrai hakidi ki district ru kalong ka ju ka jing ja ba ki poi tak ki pipe ka ngimpat yo tat haduk mentah hendrai ki pipe ru mentah bun ki bala jot ki bala sap sarang bun ki bala du no di kalong ka ka jing bom syai haka hukum pentrekam haka bayadai bat kani ka scheme di kala penlong yang ini namar mentang ngimpat nut bat ngimpat la ban ong hatu kani ka scheme ka don em ka jing bam sap hapo kani ka scheme Jal Jeevan Mission ande ngimpat nut ban ong ya kata tat ba hadu ka jing tokit kan dadep ngin satip kum ki pat ba hatu don em ka jing bam sap ha ka be dai bat kani ka scheme namar ba ki ai daw hang ni ba ka jing pentre ka jing slem ban pendep ya ka jing trekam kalong nakadaw jong COVID-19 ki daw ki babun ka ba ki ai henry ngina kaliang jungi ngimla ban chania bat ngimla hiru ban pediang di nakaliang ka jungi ngim ban se bangin pha da kani ka jing tho ti kalong ru ka jing sekumen ba i MP jongi ila yo kalat bat ila pediang sabha ya kani ka jing tho jongi bat ila kular hiru bat yakren cha ka be dai ban yakren na ka benta ba ngin yo ya kani ka hok jongi kum ki pai ba ti ka ban kong ba ngi pha chau MP jongi ba un wanra ya kani ban yakren ya kani ka mat ha ka be dai bat kani ka scheme JJM hapo ka parlimen mo ha New Delhi ha ban
yo ban wat jing tip ka babnya na ka Ministry of Jal Shakti ha ka bede ban tip ya ka jing pentrekam ya ka ni ka skim JJM di ka ba aru ba ngikirpat ba in pa ya ka ni ka kubor sa ka central government khnang bakin le ya ka ni ka independent inquiry ya ka ni ka jing tokit ka bala iloi khnang bangin tip ka e ka jing sisa ha ka bede ya ka e ka bala ja ka bede bat ka ni ka skim but kidon sibun kini kimat hapo jong kani ka jal juan mission ya mentang impat la banong ni don ka jing shania bat ni don ka jing kermen ka baskem ha MP jongi bangi yo kum ya kini ki leaders ni kermen haki bakin le ya ka babha ya ka babha hatam ya ka dong ka than bat ya ka jala jongi hi bro ka we namar ka umbam umdi ka dei ka hok jong uwe pa uwe udong song sinong ban yo ya ka umbam umdi ka bakhoi ka busubar di balai ngim yo haduk mentang kata kadai ka jingkeli ka bahe ka bangi kwa ban bu hang de balai ngim yo ya balai ngim pat yo ya kani ka hok ka bangi de ban yo te ka jubab ngin yo tat ba hadu ba ka jing tokit kan da dem ngi kermen ru ba kani ka jing tokit ha ka be de bat kani ka skim UMP jongi un le kham kloi khnang ba ki pat ba jong ka jala kin shai ka ai ka jing sisa bat ka ai ka balajia ha ka be de bat kani ka skim hatu ka don ne em ka jing bam sam te la don ka jing bam sam ha ka be de bat kani ka skim ngi kermen ba ka ahi na New Delhi mo na ka central government kinle ya ka badon kam bat kin sim ya ka action bat pen sitom ya kini kiba persang ban tu im pe ya ka hok jong gi pai ba dia mentahi ku mo oi ping impan ngi pan la banong ei ndai tat ba hadu ka jing tokit kan da dem te ngin sala ban tip ya ka ka jing sisa di kublai sibon ya MP jingi ngi kermen ba inle kham kloi ha ka be de bat kini ka kam khnang ba upai ba jong ka jala unsai ka ba lajia bat ka jing sisa ha ka be de bat kini ka skim di ngi kermen ba ngin sayo ban pliang ya ka ni ka hok jong gi pai ba sya gitu gi snong ki bompat yo bat sya ki district ki ba pher ki badon hapo ka state Meghalaya bakin sayo pliang ya ka ni ka umbam umdi leng ba ka ni ka skim JJM leng ba ka jing ya keren bat ka jing tresitom jong MP jingi namar ba hoi ngi la persang banwat jing tip ka bamnia andre ngim la ban le namar ba ngim don bor bat ngim don lenti ban le da kanu ka lenti henry ngi dap da jing so komen bang yo ya kum kini ki nong bi khmat ki bakaloi ban pe ya ka khia ka son jong pai ba tingi bo haki bat ngi ai ka jing sania haki bakin le ya ka babha sa ka babha tam na ka benta bangin yo ya kanu ka skim ka badai na po central ba ngi dei hok ban yo ngi hap hi ban yo ki tangkatahi ngi kermen ba kan kam